Na Rympei U ka channel nabynta ki paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Usumbut menteri rambak ka jela ubah kami ia katanat penroi sor Bah Sniawbha dhar ulah Takraiñ tyngeh ka kutumba suraksha parishad KSP ka kenhun jang kanyam Hindu ka dawa badai ban plie ia ka krem Mawjymbuin khlem datip ia ka rukombat khendo hapo ka jela Meghalaya haka jing ia krem bakilap thai kubor ubah dhar ulah ong bakani ka kenhun jang kanyam Hindu kamla ban shu aipor khaddu ia ka sarkar kideki kita ulah kali ki KSP daiban tip chuan kong ya karu kombat khando hapo ka jela bona ki jaka hangni ki deki nong kanti simet ka krem Mawjymbuin ru ka dan haka jaka simet namar kata kat baki rai ki trai jaka ka shong haka mon jongki ong shu uba dahar ka kutumba suraksha parishad KSP kalai por hado shpausni ya ka sarkar Meghalaya bandawa badai ban pribiang ya ka krem Mawjymbuin na ka banta ban yo penlong ya ka jingla niam jongki reunget ka niam Hindu kanika kenhun kala barngemru ban khangdam ya ki surok bakong san ki bapen ya so ek Meghalaya bakan thup ya ka surok na jorabat hajan Guwahati lada ka jingdawa jongki kam urlong shwa ka Christmas.